Ipo ipeng ke yau pen inam ye ke sentiu ke bala penmi ke kinong rep na keleng jong ke jela. Menta ke sengi ngi sakhi ya kani ke yau pen inam ye ke sentiu bala pelong da ke horticulture department bat ka ban sakut no menta ke sengi. Hakani ke yau pen inam la ailat ru ye kinong rep ban yale competition na ka benta ban ainam ye ke sentiu ke ba internet tam bat ke ban yo ru ya ka price kumta ya kani ka yo ka ba kalane menta la lais ngi kenti na ka liang jo ka horticulture department kala pelong ru ya ki training bat ke jing mer jengmut hapdeng ki nongrep bat ki officer ka ba la pelong ya kani ka jing yalang ka ba isong kun bat ka ba internet hadu kata-kata. Kemunang yalam juga nanggrap, nadu menit ngawan ane akor bocor bausla. Andre ngan itu isi nadu kemensip. I'm so happy but you ba kinangrap kita shim interest, kita shim ya kami kekam kat setiap business. Ngan itu isi ada yang beri wasang mat, bangalapoi siapa Malaysia. Kadang kami kejaka kabaki perkelat turis dia kejaka kat setiap. Dia ngakwa ba kinong rep kidi ben shim serious ya kani ka kam bat nang yai penhe nadang ong yai se mentan nakaliang jok hel sama inian adin ban yoi ya kani ka yau nakrai kada di kapor ban intiman na sarkar baka dei ban ai ya ka yau permanent ba kinong di sitiu kidi benton ya kacaka ba kindi makasi siap nem ya bam tengah ngasmo bangin satho daga city na ka hel sama inian baka dei ban ai hapo highway ba kan attract ya ki tourist but man ki tourist ki bon kiu seselong ki dei banda research baka dei bandan internet baka dan kacaka dis tiu ba kinong rep ki jong iki di ki sitiu ke ngani thu yepi nadu menin hoi ke jingya deti jong pi la ka jong fidan la ijong ijingye fidan la ka jong ka jingya ke jing syam ka jingya deti ndrei kum unong yalam jong kinong rep ngani thu yepi kani ke department la ni kani benta ka ba fi flashim kia naga benta ban pe yu sitiu kalau long cisya ka internet maka bawandur das ngokumen ki officer kan no kinla ka department kan no kan la ban hikai yu nong rep la nong rep dan interest dan itu ipi ki berat ka kror rei ki nong rep kisah ka jus dan rei kene ka di ka wei na ki department ka ba kiusdet ba mas ngau sarong ba kum ki nong rep sentiu nang ya chaprang ba sentiu udei wei ubra pin inja ki hajar ki long yeng tang ba ngakwa menta ban convert ya kani ka jingrap sentiu syaka jaka cuma kata ki beliau ki ben yak dia ki sentiu ki ba ini tu yepi ba kani ka jela ka jongi kani ka boleh ulah kerku namar ka jaka ba ship rungidan ka jaka kriat rungidan ka jaka balong medium rungidan ki man ki ja jumtung ki longrut ini tu yepi ngali apo Hyderabad ya orchids ki penlong ha ta ka ba kibo ta ka AC ha ka puri house perkhatfi namar udan kam jaka kriat itung haurnga ya kata ki use jaka teknologi tena kata kadang i kinong rep orchid sini ki rep ikum tu kemariang kala ai lupa ya ka temperature ka ba long orchids tena kata kadang hangni ngayeng ban ai mensim yepi waddo mensim ki officer jongi ki badan ha ki department ki long ki ba kloi ban yarap ini ha kanu kapor makan mau ngam julak let na do borong minister i ba bantai dor lindo
ong bagi office jong karap karyang kidi ban clean na kabantay kinong rap tinga ngas ngoban ong ba na dafidan kenu kenu kajini kloy ban ni chapo office ban kendo kenang bagi laban betelin ti yafi kat ni kani kadai ka ladai ka kata ka autumn flowers show ka job ha kajini ijong ha hoy menen upun thodu slap Henry kajing persang joga department kalau ka bered Henry tungin nang ya trilang ngidi ban ya teli para nong rap city kumero ngidi ban teli ada dan sebo ada dan sembai kita mah ini share lang ya ka knowledge sharing tang kini kikinti na kalian junga nga kuha ban ayon sim efisien ya chaprang ka Meghalaya ka di ban paunam ha ka rap city namar ba kinong rap kilasyam ya kini kumero business tang kini kikinti na kalian junga kulay sibun kulay siya jarmo kani ka show ka jongi matakasni kan ra ya kanam jong ka Meghalaya ba kani kadi bandan ko ka cekak ka mga umine kadi kunong permanent bikin rap city kini akan di matakasni tang kini kikinti kulay sibun kulay siya jarmo Shibon Alfonso. ngis ngokemen ba matagas ni mangiyo ya kaban wan hakane ka autumn flower show kabadan hane posi central library te kumuway ni kinong yalam jo kinong rap kumu general secretary jong health sama indian habang arung hakane ka yaw na du menin ngayo I shisha ya kata ka makini kinong rap sintiu kila shim ya kani ka kam kum ka business teng filaban I kombangan peni hakane ka video ba kini ki stall ki bala sana kerpang ilong shisha ki ba internet bat kisentiu ki baburu kilong ki baharukam bu ka jingkentu balarakum kani ka show kila bandan man la kasngi hakane ka stretch jong kani ka highway lesi kala bandong nadu melim sedu sedong po la ni sa pernihat asngo ban ong ba idei ban I space la ni ban I jaka kini kinong rap sentiu bu stall ka balong tik kum kani ka show ka ba mata kasngi ba kani ka jaka kanlong ka jaka ka ban kring ya kinong wan chunga kai pathai te ngalong very serious ikane bat ngasu komen hadu kata-kata bakani ka department ka wayne ka department hapo ka horticulture kalalong ka job te ngasngo ban ai kuble ya ka department ya ka jing shimkhia jong officer bat kumju ru ya kinong rap ki bala shimkhia ya kani ka kam te ngakit bok kitwang nya baro ka kini kinong rap sentiu matagasngi bat nakaliang jog hil sama union ngin sa tho da ka jing tho ban ai jungmut sha ka sarkar lingba kala ban jong ka horticulture lani sha ka tourism department ya kaba ngi kwa kum kani ka jaka kaba kanlong ka jaka jungo kai perthai baki brio ki tourist ki bawan na Keleng na Assam na Kolkata bat na kiwi ki jaka kinwan ya kaban piet ki sentiu ki ba pumi ki nong rap ki jami